Iroi try sesin pat ngai kble phi baro ha kerteng ke berempor tam ke jong jisu tengani thu khanai phi kene ke jing thu khana ka baja shisha tele se bona pdeng jong phi la tip ru namar pa ka dei ke baja shisha te le se phi la ju osngo ru badon bala ye thu manore manoi kene ke jing thu khana te hanrei ke epat ke pangan aji kai leng ba kane ke jing thu khana le se kan compare pat ba kan long ke jing kerku ye ke jing im jong nuri jong new jong nuri jong nu ki ba ha kane ke pop namar ba amdan ke weru ke pop ke ba uble umla ban map uble umma be ji lai no tang kata ke pop ke ba penyap ya la de la ne ke ba le ben yo musim ba khoj tang kata hi ke bam la ban map te hanrei ya paro ki jat pop uble ula ban map la dangi kloi ban kela ke ba mon ti la don ubai ubriu uba ye it parlok baju ya let school lang nadu dang kena ti onda kila yarang ba te kamu sisi malayo ubriu tela ya poi bela kajong kapor jinglong kena te yo banyelet man kesngi ya ha school ha ai long dang samla dang ya samla te ya yo be em kapor kumba ki parlok ki jongi menchua por bangi dang let school ngi dang sa ha kaju kasnong ngi dang ya shem te hanre menta te umla shu ban ya shem te hanre poi pat kapor ba uta uparlok chung u baduk ulit poi hak ta kasnong kabadon uta uparlok chung u te ulit tip ba udon hang ta tu ulit wat ken tu ulit wat te ula keli ken uta uparlok chung u ta khamreus pa ula keli u kumno melong uru ong apiang abet kumni hi kumbang along angu eu try te ula keli pat sayu u mame pat kumno melong te u onga te ka jing em shukum ne be chuthia be hane po jing thia ngadon ka jing pang ka bala slam la shuban pengkhia te ula kli ka e ka jing pang ka ba me pang ula ya tho ka jing pang ka ba ngam ju yo thia te ula ong kum no me yo thia ha ba me thia kat kene ka jing thia ka ba rem dor nga pa nga shu siang tang do uslia tang ba nga yo thia ba ha te ula phla hi ula phla hi ong ba duway na kabanta ka jonga ngakwa ba men duway na mta ka jonga na mar ka daw ka long ba ngala le shibon ba ka pop ngala yo bante ka yeng ka sem ndera tang kane ka way hanre dang don patru ka yeng ka bangla te hanre ka yeng ka ba kita ki yeng ki ba nga ngala te kam deire ka sep ka jonga hi hanre ngala pam klop ngala pam na ki paduk na ki pajinjar ba ngala yo kat kini ki spa ki phau ki bang don ha ka yeng ka sem ka jonga paro ka dei bet da ka banga shushu kori ki breu da ka banga pam klop ya ka pisa jong ki breu de na mar ka ta dau blei ula pitar nga bat nga yo e ka jing pang ka bang sngo jinjar bangam ju yo thia re te wong handu wai me te le no kumni ken sadino e gitu ka yeng ka sem ka spa ka phau ka chaka ka puta bar khoi ka ba me don ta sa siu no ken ya ka ta pisa jong te ki breu te u ong ba ladangan dilot wat ikani ka jing ka banga syong ru nganam la shu ban siu na makalapon e kata ka jing bam sap ka jonga teu ta upriu ulong te ngam nang shu ban duwai ngan duwai kumnu ya me haba mem la shu ban siu i kata baka pop jo me hadu kata kala bon palat te ngam nang shu ban duwai teu klem duwai re te hadi nang tu pat uni upriu ula yo no ka jing pang stroke bat ula yap no ha ka pop te ka jing hi kai hang ne ka long ba utu upri don ya ka do no chong ka jing kala ka bamon na mar la da don ya ka do no chong ka jing kala ka bamon ula ban di lut baro khot ya la de mat chong wai ru te ka basa te ngin se pet ken wei bala kala ka bamut te uble be hi ken kalat ka jing khang ya ki ba ken siu na mar kini ki breu ki ba shim kaliang na ki breu la de tang shi photing kane ar photing kane shi hajar ne shi lak ne shi kror ne ki ba don hei ka jing thmu ne aman siu uble bet kalat kalen ti utaw de uble jongi uble pe ka don ka jongi ba ka jing la kam de ka jongi ka jing la ka de ka jong uble bat uble jongi ude uju menen menta ba chadu ki babam chukut tu uble jongi wai ka bor bangin siu la dangi bo ya ka thong bangin siu te han re usngo benot ban de ka ka spa ka pho ban le siu no ikite ki breu habadang tip te gitu ki breu ba ngade ban siwi gitu hanre bam bet mla ra ban kala ko mon te de kata ken hanre compare ka pop ayu ngi la le ha ka jing em ka jongi tang ko we ka ba la dangin kala ka ba mon la dangin de no iki bar khwat pan phai no ubleun ai pat da ka ba bas ken ko se la jong le ka khambang em
ban ni ka jong ki wei te wat chu kwa kan ya ko sep jong ki wei ngai ngo yo trai ba wat chi ting ka ru ngam chu kwa ban ba mi jong ki wei bat ki ba ju tre lang bat nga bat ki ba bon hi ki tip ha ba ngam so sorong han ring ai ka buram sho blei ba ha ka liang ka pisa em nga kho chi spa na ka ba chi spa te u blei nem u shania ba ki breu ki ba kho ha ka pisa namar kata wat chu kwa e jong ki wei namar on da phi yo mak nang ka spa ka phom to yu thia ru yo thia bam ka tur long bam ka tur long bam ka tur long chu kit ka jing pang chu kit ka jing hitom te han re la da phi ya hok phi kho ha ka pisa ka jing pang kala barwan ha ka chu im jong ubreu han re ni tang chu khot kar pat yuมันเป็นเป้ากับบุรุษก็ชงอู้เป็นเขียนอฮีเห็นเรื่องน้ำเชื่ออย่างนี้บางอย่างชูเทียสะพอจริงเทียบางก็จริงเขียกันน้ำลองชูแต่ก็ไว้ปักไว้กับปอบงี้หับบันมาเด็กจริงทั้งกับบ่าเต็งสงเอะบันเปลี่ยนเห็นเลยเชื่อดูเป็นแพทระดับวันบันเบะนาเดียนจงพีบัดระดับกำลังรับยาพีบัดเต็งกิบริกองสุกบันยับน้ำมันแบบปังเห็นเลยได้ยับเราพีทรายสุกเสได้ยับพีทรายลักกดปัดกดlast dang kan kajingnya lenti marsin yap le hang tala nang kordet dang im haperthai dang biang marsin yap le dang biang kajingnya lenti nang to te shi jing im cha kajing kordet te kajing im jong ubrio ka bakin kiat por hani haperthai ki brio ki ya to ki ya them pan pen biang pen bet ya ka ba shi teng por hang ni te han rai ki brio ki bas ngo tho janai ya la kajing im ka ba hang ni ka de shi teng por ka ba kut ka de on dang ila let nang ni ngi hap ban pen kre kham phai ka ban sawan ken te ngi mat ya duk ngi mat ya jinjar hang ni rom le ha bangi ya hak ka hok ro ngi duk te ni le kum do pat te han rai ka bakut pat te ka de ka pathiang em te han rai la phi ya hok hi ngam thrai bo blen pen du jai phi la phi ya hi hak len ti ka ba dei ngam thrai bo blen e phi na manga de ka breu ka badon ka por ka ba tang shi phau ting ka ru ngam tan pisa hapla le ji seng phi tep ngam thap ra ka jing kan show ru ngal le be ngam ju le ran ra de na mar kata ka da wan pha dwai ki breu am ngam ju khmi lenti ka pisa namar ngam tip gitu ki breu tip kidan pisa ne kim dan na wat habang ngam ju thap hi chapla la jong a thap be chajing ai ngu ha ba ki breu ki ai te han rai ka kam ka ba nga tre na ka menta ka jong uble mentang nga mut ban te ka yeng ban yo ban sha jing et ban van ki breu hang to han rai ngam ju ong to ya thap jing ai ngu shibon nga ong la da phi don ai la da phim don nai ai re ngam ju khmi lenti ka pisa na balai pitep na makadon ka pore nga ka ba tang shi phau ting ka ngam dan pisa ngam yo ban phong kom ba ki breu ki phong ka portlang ki breu ki phong ri ki jan ki bar ben ki ba saat ki bar rem manga phong i sweater i bas tang ba nga shu ni trai ki breu ki yo phong ki jan bar ben nga te ngam yo re nganget men sai pisa nga so yo bat u bleu ai pat hadin te han rei hapdeng ka jing duk hapdeng ka jing kurdu ngap pat ju thok am pat ju shukor te man ta da wan pha dwai ki briu shane ki don hi ten teng ki briu ki ai ting ong nai re hi ong shim ngong em ngam tre re na ma blai wat ha pen ka jing duk ru nga khlem shim te man ta le ha ba bleu la pen biang kat ni tangan shim le ayu te han rei ong la pi kwa pala ban ai a sha ka kam jong blai na mar ba ni don shibon ki jing penya ha kam ka jong blai kan le cha kam jong blai ba to blun ai nong ye phi ba phi bet cha ka ni ka ministry han re shanga hi te ngam tre re na mar wat hapeng ka jing duk ka jing kerdu ru ngam chu shim la da kumno ki don ki bri ki ba ai pisai nga ba ngale duai cha ying jong ki te la da nga shim nang tu shi phau ting ka dawan ha yeng abu no na ma bale ba kam dei re ka jonga na ma bale nga shep ting ba hai ka pisa nga shep ting ma bale nga de ka bri ka ba isi ba hai ka pop te nga de ka bri ka ba isi ye ka jing pang te la da ni isi ye ka jing pang ni ye ka pop kata ni la bakla sha papalan han re la da ni isi ye ka jing pang ni isi ye ka pop u blei ura wut ye ka jing duai ka jongi phem dan kam phin lut da ki lak da ki putet ma phen sumari phi han re phen shu lut ken khan det khan sot jing long breu te u ai hi bala na ka jing pang don mo bala na ka jing pang ngim la lan le se yo don ki ta ki ba ki kam phla ki ba u blei u le na du ba kha du ba na khlat khlam pang ya ka ta ngim la ban len na mar ubriu hne ha prathai ubon bat ki kampla ki bon jat ki ja te la bandon kum kita te hanrei nga hi la de nga jupang nga ju shitom hanrei ha bang o dak mat jong ble ukrki ban snap inga bat ukrki ban jubab inga na ble namar ba la dangi khoj ha ka ten ka thlet adangi khoj ha ka pissa ni khoj em
uble uya rap pengi pat ada ngi le pop pat ha kajing pom tip ngi kloi ban kelak bamot uble kloi ban rap pengi han re ha bangi la tip bangi le pop ru la ngi pen kata kan ka ba om la ban snai kita ki brio ki bom tre ban pen bet kan tenam ta ka buram ka jong uble yoro itra